tang ka ri India kaba la lah ban leh ïa kane. U Myntri Rangbah Duh jong ka ri u Narendra Modi u la ong ba ka ri India kan sa long ka engine jong ka roi ka par jong ka pyrthei baroh kawei ha kine ki snem ki ban sa wan. Bad kan sa long ruh shen ka ri kaba don ïa ka ïoh ka kot kaba kot haduh 5 trillion dollar. Ha ka jingai jingkren jong u ha ka jingïalang jong ka BRICS Business Forum Leaders Dialogue ha nongbah Johannesburg, South Africa, u Myntri Rangbah Duh u la ong ba wat la ka la don ka jingkhie phaloh ha ka ïoh ka kot ha ka pyrthei baroh kawei, ka India mynta ka ïai long ka ri kaba kiew stet tam ha ka liang ka ïoh ka kot ha ka pyrthei baroh kawei. Haba kren shaphang ki jingpynkylla ba la leh ha kiba bun ki liang, u Myntri Rangbah Duh u la ong ba kine ki jingpynkylla ba la leh da ka sorkar India ki la pynwandur ha kaban pynsuk ïa ki lad ki lynti ban seng kam seng jam bad ban trei kam trei jam. वैश्विक अर्थव्यवस्था में उथल-पुथल के बावजूद भारत आज विश्व की fastest growing major economy है। जल्द ही भारत 5 trillion dollar economy बन जाएगा। इस बात में कोई संदेह नहीं कि आने वाले वर्षों में भारत विश्व का ग्रोथ इंजन होगा। ये इसलिए है क्योंकि भारत ने आपदा और मुश्किलों के समय को आर्थिक सुधार के अवसर में परिवर्तित किया। पिछले कुछ वर्षों में हमने मिशन मोड में जो रिफॉर्म्स किए हैं, उनसे भारत में ease of doing business में लगातार बढ़ोतरी हुई है। I dkhot ka kynhun myntri i Kong Ampareen Lyngdoh ha ka